Na pdeng jong phi, phi pat sngewthuh ïa kane, ka la kaba mut phi shu pdiang noh, khnang ba phin ym ba phi lashai lashisngi 2020 haduh 30. Nga sngewnguh ïa U Blei, u la ai lypa U Blei ïa kane ka khubor shaphang ka jingpynim, ba ka jingpynim ka nang khraw. Kaba ong iwei i kong hangne sngi, ong, Pastor, naduh ba wan ka lockdown, kaba phi kren shaphang ka khang tyllai mynne, 2009, ynda la jia, mynta ngi la sngewthuh pleng, ngi long Khristan baroh shata sa khang, mynta ngi donkam ban wad noh ïa U Jisu. Ngi donkam ïa U Jisu mynta. Paralok jong nga, lada phim sngewthuh mynta, phin bakla lynti, kan poi ka por phim lap lynti shuh. Hynrei kane ka miet, kane ka miet ba phin pdiang noh ïa u. U long ka lynti jong ka jingpynim. U dei U Jisu Khrist. U dei U Jisu. Ba tang U Jisu ka long ka lynti jong ka jingpynim. Haleluya. Kam dei ka balang jong phi, kam dei ka balang jong nga, kam dei ka balang jong no jong no. Ka dei ka jingpynim dei tang ha U Jisu. Oh, haleluya. Oh, nga tharai phi em, mynta nga syrhem ban ïalap. La ïalap shano shano mynta, mynta pun ka khat, Pastor, wan na shano jong ngi. Ong, to ap ngan sa wan, to ap ngan sa wan. Tang ba ngan ym ïalap paidbah, nga shu wan tang ra tang speaker. Kawei ka speaker nga wan ha phyllaw ïing jong phi, ngan ïalap. Ngan sa leit. Mynta u snem 2024, ngan leit. Kito ki kong ba khot ïa nga mynne, ki don ki bah ba khot, ngan sa wan. Tang ba nga rah tang kawei speaker barit. Ngan pynbna ha ka shnong phi, ngan ym pynbna paidbah shuh, pynbna paidbah shuh. Ba ngan leit ha ka shnong jong phi ban ïathuh ha ka jingdei 2024 haduh 2030, uba don ka shkor to sngew. Bad mynta ka dei ka por ba hap long sha kita ki briew ban lum noh ïa ki paidbah sha kata ka jingkyrkhu kaba kham khraw nangne shakhmat haduh 2030. Ka kum ka jingbatai jong U Mynsiem Bakhuid, u ong kumne, u ong batai ïa ki ban ïathuh shuwa ïa ki tang kane 2030. Te haba don kiba ïaineh ban sa bsa ïa ki pat 2030 haduh 2040, dang wei pat ka rukom treikam. Oh, haleluya. Oh, risa bha. Enjoy bha mynta. Oh, rhem. Ma nga rhem na ka hima jong U Blei. Ym dei rhem na kane ka pyrthei. Kane ka pyrthei, dap ka thma ka jumai phi. Hynrei pyrkhat ha ka rapture, ha ka jingrung noh. Oh, haleluya. Pynkhreh ïa kata ba. Ko para bangeit, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki samla. Ka jingpynim ka nang khraw. Pdiang noh kane ka miet. Ong ko Jisu. Pynbun ong ko Jisu. Rai ïa ki ksing jong ngi. Ko Jisu. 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 Nga donkam. Nga donkam. Nga donkam. Nga donkam. Nga donkam ïa ka jingpynim. Pynim Trai. Pynim Trai. Pynim Trai. Pynim Trai. Pynim Trai ïa nga. La ïoh. Ki la ïoh. Blei sa treikam. Ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba ar, sngap ha. Ngan ïai tang u lain bali. Kaba U Blei u ai special ïa nga. Ngan kren u lain bali. Haleluya. Utai tang u bali mynta ka miet. Iti bali ngan utai bali mynta ka miet. Ngam ju dei utai mynno mynno. Tang mynta ka miet nga dei utai bali. Namar nga don ka jingmut ban kren shaphang u lain bali. Phi utai bali jong nga. Amen. Ngan kren shaphang u lain bali. New lain bali. New lain bali. 2030. Ka dei ka jingkular. Sngap ha. Sngap khyndiat. Ka bynta kaba ar ka jingkular. Ka jingkular. Ka ministry kan dap 14 snem. Sngap bha. Ka ministry kan dap 14 snem mynta u snem 2024. U Abraham, u khun jong u ba nyngkong wei kato kyrteng. Wei. Wei. Ishmael, uto um dei jong ngi. Dap 14 snem u Ishmael, Ynda la dap Ismael 14 snem, ha ka por dap 13 snem Ismael la ot sher ïa u. Katkum ka aiñ jong ki Jiw. To, ngi ainguh ïa U Blei, 13 snem ngi ïohi ka jingtrei kam jong U Blei. Shibun ki jing, to ngam ïathuh than ïa phi, phi la tip ma phi mo. To. Te hynrei 2024 ba une u Ismael u dap 14 snem ba la kha ïa u Isak ha ka por dap 14 snem. Ba u Isak u dei u briew jong ka jingkular. Ba kane ka ministry ka shim ïa kane ka jingphah jong u Mynsiem jong U Blei. Ba ka jingkular kaba U Blei u kular ha u Abraham, Isak, ka jingkyrkhu pat ïa nga ïa phi. 2024 ka jingkular dei u Mynsiem Bakhuid. Amen. U Mynsiem Bakhuid. Phin pule na ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 4, pule baroh hangto. Ba nangta pat de ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 9. Sa pule khnang khnang ïa kato. Te ngam kren ïa kato ka lynnong, ngan sa kren ha kawei ka por pat. Te ngan shu kren headline. Ba kane ka snem 2024 ka dei ka snem jong ka jingkular. Naduh mynta u snem haduh 2030. Sa peit phin ïohi kumno. Sa peit, oi. Sa peit. Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai peit ba ïa nga kane ka kyntien. Sa peit 2020, 2016, 24 tarik u Jun, 2016 u ong. Sa peit 2020 shaneng. Jia ïa u. Ïa ka jingjia. Bad mynta ka met ruh, Trai u ong, sa peit u ong. Aïu nangne, ha ki bangeit jong nga, phin sa ïohi ïa ki jingkular, ba nga kumba nga la kular ïa u Abraham, ki jingkyrkhu ha ka mynsiem, wat ha ka kam jong phi, wat ïa phi ka business ka jong phi, ka la hiar, to tip kane ka met, ha ka kyrteng U Jisu, ka business ka jong phi kan khie, tang ba wat nym khanap. Ban ai ka dohnud jong phi sha U Blei. Wat nym kwah tang ban ïoh pisa shibun shibun. Hynrei ai shuwa ka dohnud jong phi sha U Blei. To U Blei u sa kyrkhu pat ïa phi. Oh, haleluya. Lada phi kwah tang ka pisa, phin sa dap tang jingpang lashai. Kit jingpang ka wallet. Tang ba phi kular ban bud ïa U Trai, ban bud ïa U Mynsiem jong U Blei. Ka nguh ïa U Blei u sa kyrkhu. Ar shai ïa phi ban ïa kiba mynshuwa. Khamtam ïa 2020 shaneng. Naduh 2020 haduh 30, sa peit. Katai ka dei jingkren jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingkular. Ka jingkular kaba U Jisu u kular. U ong, ngan leit noh sha U Kpa, ngan phah ïa U Mynsiem. Balei U Mynsiem U Blei u ong, dei u kren basa Sting mo, ïa lehse phi ïoh batai basa Sting. Ngan kren ïa kane, ngan ïathuh ïa phi katkum ka jingïathuh U Trai, 27 tarik u September 2018. Nga ainguh ïa U Blei. U ong ba naduh 2020 shaneng ka dei ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ba shuwa U Mynsiem Bakhuid u trei, u ong ngan sa pynkhih ïa ka pyrthei, nga pynjia ïa ka pyrthei baroh kawei. Ba ka jingsdang ha ka pyrthei doh ka sdang noh kita ki jingjynjar. Ki thma, ki nemsniew, ki nang ïa jia, ba nang ïa jia 2020 shaneng kumba phi ïohi ki thma mynta. Kato ka dei ba thuh lypa U Blei, 27 tarik u September 2018. Haleluya. Bad mynta pat de, para bangeit jong nga ha U Trai, phin dei ban sngewthuh noh ne shakhmat. Ngam klet shuh ïa ka jingïathuh U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingdei kane ka thma Israel. Haduh mynta ka pynkut ka thma Israel. Kane dei ba thuh lypa U Blei, 2022, 27 tarik u bnai November. U ong kumne. Ong U Mynsiem U Blei, u ong sa peit, 7 tarik u October 2023. Hadien ka jingleh, hadien ka jingkut lehniam ki Jiw, ka jingkut lehniam ki Jiw u bnai September. Te ïoh ba khadduh bad first week jong u 2028 ka dei ka tdem. 2029 kaba jakhlia bad ka thala. Bad 2030 u lain ba lieh square. 2030, nga tang kata ngam pat ïathuh. Te ba U Jisu u ong ïathuh. U Jisu u ong ba um tip pat lano un wan rong ïa phi, shong U Kpa. Mynta shong ha u Kpa. Kam shong ha u Khun. Ha u Kpa. Amen. Phim tip, ngim tip lano tang ba ngi tip ba un sa wan Jisu. U ïeng hangtei halor. Un rong ïa ba hok sha bneng. Te to khnang ba kan ym pynslem ïa kane ka khubor. Ba kane ka miet u Mynsiem U Blei u ong. Te U Blei jong kata ka jingkyrmen u pynthaw ïa phi da ka jingkmen. Mano ba kwah ïa ka jingkyrmen, rah kti. Mano ba kwah ïa ka jingkyrmen, ïa ka jingkyrmen, rah ki kti jong phi. Rah. Ka jingkyrmen, u Mynsiem Bakhuid. Phi ïoh ne phim ïoh mynta u snem 2024? Phim ïoh ne phim ïoh? Phim ïoh. Shisha. Amen. Sngewbha. Katu jingong jong phi, phin sa ïoh. Phin sa ïoh ka jingkyrmen. Ba ka jingkyrmen jong phi ka long dei ka jingai jong U Blei lyngba u Mynsiem Bakhuid. Tang une u Mynsiem Bakhuid u ai ka jingkyrmen dei tang ïa kiba thrang ïa u, kine ba kynthoh kin ym ïoh, kin ym kulmar, kata ka dei la jai. Ba kiba ngeit, kiba pdiang ïa u Jisu bad u Mynsiem Bakhuid, phin sa ïoh, phin sa ïoh. Sngewbha samla phin ïaid bad u Trai. Long ki shipai u Khrist. Long shipai u Khrist na sla pyrthei. Ynda phi la poi ha jingrong noh em, poi sha bneng, phin ïathuh shuh phi kynthei shynrang, long ki riewkhuid poi sha bneng. Ynda la wan ki jingwad arsien em, phi shong lang bad u Jisu halor ki kulai bri. Ngin kiew lang bad u Jisu halor kulai bri, ngin wan ki jingwad arsien bad u Jisu. Tang ba wan sha jingrong noh. Ngam kren shaphang ba da khlaw. Ngam kren shaphang ba da khlaw mynta. Ngam don idea ban kren shaphang ba da khlaw. Nga kwah ban kren ïa phi shaphang Mynsiem Bakhuid. Ba da khlaw man wan hadien, hadien rong. Lada rong ai phi la hel man ba sa dum. Ïa la leh. Kata ka jingkyrmen jong ngi ha u Mynsiem Bakhuid, ka jingkyrmen jong ngi ka long ha ka rapture, ha ka jingrong noh. Amen. Pynkhreh ïa ka jingrong noh. Anytime ka lah ban wan, ha kano kano ka por. Kan wan kane ka jingrong noh jong u Trai. Kumno u Mynsiem jong U Blei u ong hangne. Bad nang kloi kyrhai kane ka jingkyrmen da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Ba ka jingkyrmen 2024 haduh 2030. Sa thoh khnang ka copy jong phi. Bad sa buh ka download jong phi. Tang ba tang shu pynkylla ne. Kata khlieh ngang. Pyrkhat ka kiad. Hano ka kiad? Shano u drok? Tang shu bakla nga mon ka kiad. Tang shu bakla ha ka kiad. Ha ka jingkwah brai. Kane ka pyrthei, ka pyrthei, ka pyrthei ka jington. Ka jia tang kum magnet. Te phi don magnet sha u Mynsiem Bakhuid, phi la lait. Te lada phi don magnet sha ka pyrthei te, ka don ka jingkyrkhu ïa phi. Tang ba nga ainguh ïa U Blei, nga kren lypa ïa kane ka miet. Husiar bad sharai bad duwai. Ka jingkyrmen na ka shithi ka jong u Paul. Sha ka san ka ong kumne. Ba kata ka jingkyrmen kam ju pynrain bukhwa keiñ. Naba ïa ka jingïeit U Blei la theh ïano bok bok. Ha ki ai noh ha ngi. To sngap khyndiat. Nga burom ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar ba dei ma u ba ong 27 tarik u bnai September 2018. U ong ba naduh 2020 shaneng ka dei ka por jong u Mynsiem Bakhuid. Ba shuwa u Mynsiem Bakhuid u wan ha kiba pdiang ïa u. U ong ngan pynjia shuwa. Kaba pat ju jia ha ka balang ba ka pyrthei sa peit. Te ainguh ïa U Blei kumba phi la ïohi la jong. Ban mynta 2024 haduh 30. Kane ka mesti ka ïa Shiteng jingduwai. Sngewbha wan dang klet ïa U Trai. U Trai u ai phi ka jingkyrmen ïa phi. Ïa khot sngewbha ïa phi sha U Jisu. Kane kam dei ka balang. Ka dei ka jaka ban saiñdur ïa phi. Phi ba pang khlai, phi ba pang cancer, ki pang aïu ba pdiang hangne ka Khun pynkhiah ïa phi. Nga ainguh ïa U Blei ha u snem 2011. Ka khlaw bah hangne, kane ka dei ka khlaw. Ym don kane ka ïing. Ka riat bah. Ha ka por ba nga dang shong duwai, ïohi ki lama shisih 14 tylli. Hangne ka kper hangne. 14 tylli ki lama. Haduh ba nga lyngngoh, ong ki lama aïu kine. Te ka thaw ïong ba la dei wan U Blei. Ngi ïohi ïa ki kam bah kan mih na ka jaka. Shisha ar. Mynta ka dang kren ïa kane ka khubor. Ngi ïohi ïa ka um kaba tuid. Ka um kaba tuid beit jai. Sim khunlon. Ïa nga ïohi ïa kane ka jingtrei U Mynsiem. Ha kane ka sngi nga dang kren kawei ka jingkren dei jingïaseng. Kano kano ka ri kaba don nuclear. Kano kano ka ri ba don nuclear ka dei ka ri kaba sngewsngain. Ka ri kaba sngew ka, kam don shuh kum ma nga ka ri. Kum ka ri jong ngi ym don shuh ba don nuclear. Te kano kano ka ri kaba don nuclear, ka pyrthei baroh ka peit sha ka ri kaba don nuclear. Nga ainguh ïa U Blei, don u nuclear ha kiba ngeit. Uta u nuclear dei U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Kham khraw U Mynsiem Bakhuid ha kita kiba ngeit. Ka jingkular.